To angan kelie pi kawai ga jingkeli. Pila juyo sngau ya ki kentien kum ki Gen Z, Millennial, lani ki Gen X. Hatu piju perkan ki ai kini ki kentien. Kini kimdei tang ki kerteng. Henry ki dei ki jing tu khana ki jing bar ki rukom jong man ka pateng benrio. Ka banikong kadai ka baby boomer. Kani kadi ka pateng ka bengi khot kum ka baby boomer. Berkani ka yahap ye ki balakha hau pedeng. Ka kandai spa sa pun rio hadu ka kandai spa ndropusau. Kilakha ha ki por ki ba hadian ka World War II. Henry ki thao ya ka jing da ka jing trace tom ka jing yai ne ba ka jing kit kle ki pen yangi ba ka jing ba ka jing ya teli ki la ban pen kala ya ka perthai. Hadian kata kawan ka Generation X. Kata kadai na usnam ka kandai spa ndropusan hadu usnam ka kandai spa prapo. Kilong ki balai lot ki bayai bun bat ki ba ha ka juk ka jingkala. Ki ha pedeng ka riti tan rai ber ki rukom thamai. Ka jikai jongki kalong. Ha kano ka benta ba pilong. Pila ban bot yaladi ban poi syakmat. Hadin ka ni ngiyo ya ka pateng. Ka bakot kum ka millennial. Kata kalong na usnam ka kandai spa prapaway hadu usnam ka kandai spa kandai pun rio. Kidai ki basaki ya ka jing jong ka internet bat ka social media. Kia kendo shibon ki jing ha ka jing Henry kim sim la no ban persyang. Ki pen yangi baka jing stan baka jing kluj kila ban penkela ya ka jing sya ka jing job. Nang ta niyo pat sokwe ka pateng ka bangi jukhot kum ka Generation Z. Kata ka day na usnam ka kandai spa kandai punyo hadu usnam arhajar khadar. Kilong ki bas ngoslur ki basautanat banyasad bat ki baya pair. Ki ha ka patay digital. Ki perkenmau yangi ka jing ka dan kam ya ka sur ka jongi. Wala da ka patay ka persya. Maki kinong persya yangi. Mentapat ni poi sa ka Generation Alpha. Kabalong ha ka juk ka jong ka bangi menta. Kata ka day na usnam arhajar khalai syaneng. Bat menta kadang sedang ka Generation Alpha hadian usnam arhajar khalai. Ki kon jong ki millennial ki bedang ha ka juk AI. Bat ki tiar start. Naki ngila ban teba kala syai ka sngi ka sedang mentahi. Naka pateng boomer adu alpha. Man kaway ka pateng kalong kum kaway ka benta jong ka kitab. Kajing ya pair ka don. Hingrengi baro niya so lang. Kapateng jong pi. Kalaban penkala ya kapertay jong ni. Hingray. Pi hi unong tao ya kalenti jong pi. Pimim tang kumudkot jong kapateng. Ne pilong unong penkala ya kapateng. Lada kani kapenslur yangi. Ngin ajing mod ha ka comment. Ban nginang ya keren sapang kapertay pateng. Sngoba sa like, subscribe, but share ya ka channel jonga kublay shibon.